Sechisian pat ngai ngoyu blay na kebenta jong ni por bangangit scam bo blay unyo ban kerku kerpang yangi hagni kesingi. Tingin lit biang ban pusan na kektien ke jong blay bat nginya puli ya kektien ke jong blay na ga shiti ke benengkong shikinong koren kal nong ke shipo kadkot ke bakat lai. Ka jingtynjuh kam shim langat api henry tangga ba ubreu ula ban shah. Henry blay ulong bala ban shania. Ubanam shah ba on tenjuh ya pi tam ya katai ke bapila. Henry ringkat bat katai ke jingtynjuh unthauru bat ya kalat ban lat. Kenang bapila ban shah ya ka. Kaktien ke jong blay ko ong ke jingtynjuh hi kam shim langat Henry tangga ba ubreu ula ban shah. Ka jingtynjuh kadai ke jing ailat ke jong blay ya ke jing island ti ke ba ubreu ude ban yat. Ka jingtynjuh ka long ka badon kam. Na haka Bible na do ka bastang ka kitab Genesis hadu ka kitab Jingpuson. Ibo blay ukran spang ka jingtynjuh. Balay alami ki breu ke jogu. Na ka jingtynjuh shaka weipat ka jingtynjuh. Ka jingtynjuh ka long ka badon kam na ka benta ka jinget. Na ka benta ka jingsan. Na ka benta ka jinglong mensiem. Ka Bible ka kran spang ka ni ka jingtynjuh. Maka numla ban ngat hangi palat ya gabor. Namaru blay dema ubasha. Ba dema uru uba ai bor yangi. Maginla ban sha ya kini ki jingtynjuh. Panalor kata ka Bible ka ong ba blay uwadu kalat kalenti. Blay ringkat bagata ka jingtynjuh unthaw kalat. Masotra di kintin unthaw kalat. Bangin yo light na kita. Mau ba kam dei ka papinso bahayo blay bang yai lembaga jingtynjuh. Hirai ka dei panam ta ka jingbahaya ka mensiem ka jungi. Kam dei ka bapin kaman yo blay bagi kon Israel ka yai lembaga riklau. Reu blay wang akwa ban penret ya ka jingem ka mensiem ka jome. Akwa ban penret ya ka jinglong jingem bagi kon Israel. Mabun sien ha ka yai lenti. Kibreu ngida ni ka jingtelat kata kalong ihap siya kajing sarong. Kajing sarong gadai ke eke ke boble umla ban sha. Tadi tak ada wan ada ngilong ki beri ki kodor. Hendai lada kajing sarong kawan. Ngidu no ay kata kajing kodor. Hakmat jong blay. Tadi tak ada bon sian blay sha ingi bagi nyai lembaga jingtynjuh. Kenang ya ke bagi long ki beskoret. Kenang ya ke bagi long ki wonder. Kumba blay ulat hau ngina du ke meningkong. Tadi tak ada ke meningkong wanum klet. Ka jingtynjuh ka dehi ka jingalam ka jong blay. Na ka benta jengi ki kon ka jong blay. Kam dan ka weiru ka jingja ka badai ka jingja ringkat. Baro ka jingja ka jar ka jingtup ka jong blay. Ka baari dan kam ban kan mau. Pa ka jingtynjuh ka dehi na ka benta ka jingpen mandur. Baru blay unum tunjuk palat ka bor ka jengi. Tangkat kum ka bor ka bangilak ban sha. Ka balagi dan kam ban kan mau. O blay ru unthaw ka lat. Namar umman ini bagian dan sah ke jingtynjuh. Di hadian boleh lapan mandor ke jingem ke jingi. Unya lam ini syakari kanan. Kari ke betul de kedot bat kangap. Nangat skam boleh ente ke jingkelku ha ke jingem ke jingi. Ha bagian nang ya ke banyesha bat ya ke keti ke jing try. Ha pedeng jong ke jingi lenti ke bae. Te do boleh ni ke singi. Unai boring hilang baro. Ha bagian lembaga jingtynjuh minum klet. O blay dan rengkat bat ni. Blay ke jingso ulon rengkat bat piang ni kesingi. Pawanum kled hoi. Blay uye jepi. Kumba pilong. Amen.